kan do kolong ka ba ipang met ban yu I ba ya ka spa mariang ka ba na po ka jalam mekhlia lawan ti be a ne wan klong be a no de gi board jang ka sokar asam Henry kan ni kam de shu ka ba phla ne ka bu jan ka sin ka ba ne kong na ba ka le jan ka por ka por ka ba ka asam ka pni ka bor wada pening ka je ka pin be ka pudru ka le hi kat ba ka ngobit ban long sho po pu sam jang ka jalam mekhlia kini kala jah ka jang wan ti siap de ka bor asam ka ba ni ki karbi hakawa ka ba na po di boy district makata ka di ka wa omyam ka bahap apo ka snong ampreng hagarai lumput ka bahap apo ka khayam simship ya kani ka jingwan ne don board ka langa asam lalap de kinelam de ka sen KSU omdan circle wa maslap ya kani rengkat ka jiran langru kinelam de ka KSU north ka sel district riban ada ka jingtho so DC jo ka boy district an ujor halo de ka jingwan tamput jong ka asam u present de ka sen KSU omdan circle sama Tony Lapang la prem jor kan ga jingle jo asam kamantu jubo do siap na pa jalan baknya ka bakla kadak tiru ya ko ba ka bian ke jaka ta gasmi nakaliang jong ka KSU na circle nilawan banmi hangne ha office jong I deputy commissioner jong ka Riboy district na ka benta ka jingja ka ba laja ha kiti tan badar ha ka sinong arprang ha ka ba nakaliang kaseng nilayo ka jing ujor badlap bakladon ka jing ti siap bian na kibriu ki basyong basa ha asam ha kawa umyam ha kasnong kaba hap ha ampreng hapo jong ka right lemput ka bahap ru apo jong ka khairim simship de nakaliang jong ka ki ism circle hadin bangila lej sakde jaka ngila lapsai ba kadon sisa kajing ti bian yang ne usyap da kite kibriu ki basyong ki basa ha ka asam but ngilalap ru bakila tong ete usyap nakate gawa batur sadu uput usam jong kame kalia da penengkam ya kikor gibor gibaklan kum ki JCB bat ki executor bakum dater de nakaliang jong gaseng ngilawan sene ban ai ka jing ujor sha UDC but nakaliang dusi ula simru kata ka jing bakli banong ba unsa simkhia halor kane ka jing dawa ka jongi nakaliang dusi ula kularu ba unsaken bat USP jong ka district bat kumjuru ya u district forest officer jong ka Riboy district de nakaliang kaseng manta hadin bang ladap ban ai ya ka memorandum sya UDC ngili airu ya ka kopi sya UDFO jong ka district bat ngikremen scam ban nakaliang jong ka district administration kan simkhia halor kane bat lada nakaliang ka district administration ka penslam bat kam simkia halor kane ka kamat jing dawa jong kaseng nakaliang kaseng kan simi bakan le ya ke badam kam